Balei nga buh kane ka jingkylli? Ka daw ka long ba ha ka last session nga la ïathuh ïa ki jingeh kiba ki nongrep ki jong ngi, ki briew ki jong ngi, kiba shong ba sah, ki para doh, ki para snam, kiba shong hangtei, ki la mad jingeh palat. Ngan ym detail shuh ïa ki jingeh namar nga la kren ha ka last session. Bad ha kato ka por nga la sngewkmen bad nga la ai khublei kyrpang ïa i EM in charge namar ka jingkular kaba skhem jong i ba ha ka taïew kaban wan ngin bud noh ïa ki gate hangtei. Ka long ka jinglehraiñ ïa nga u nongmihkhmat na katei ka constituency. Bad nga nud ban ong hangne ba balei ngi kular tang hapoh House, ka ïing kaba kyntang, ïa ki paidbah jong ka constituency. Nga kwah ban ïoh jingshai hangne. Namar balei kane ka last session ngi la ïakren, ka ban mih ka order na ka government, ka por. Ka wan hangne kata ka order na ka government. Bad tang shikor ruh ngam ïoh ka phone call na i EM in charge. Ha kaba ma nga da lade nga phone ïa i bad mynsiem ong ban buhteng ïa i kam ap ïa i. Ki paidbah mynta ki kylli bad nga kwah ha kane ka por ba na ka liang ka EC kan ïarap ban jubab ïa ki paidbah ïa kaei kaba dep ban kular ha ka last session ban leh noh ha kine ki khyndiat sngi ban pyni ba ka council jong ngi ruh, namar ba ka West Karbi Anglong Autonomous Council, ka Karbi Anglong Autonomous Council ka buh ki gate. Ka dei ka disputed area, ha? Bong disputed ka mut no man's land. Ka mut ma ngi ruh ngi lah ban buh, ka Assam ruh ka lah ban buh. Halor kita ki nongrim, na ka liang ka council jong ngi kular. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih.